กันเนกะเดยกะปาดกะบัสันจองกะจิงยะทุคณาชะพังกะจิงดกกะอานิตากะคอดยะกะกะมีไม่กะเอกะบะเจียยะพีไม่พิอสโนเนเอมยังงาคิโนสะไม่กะอานิตากะดัมกะคลิชะปอกะละอองอาเบลัยกุมโนงันแลบันตากะอานิตากะโฟนอัมบาลันส์บาดลาราเอกะกะมีจงกาชะฮอสปิตัลEnda kila poi sa hospital ka anita ka kali doktor ka ka bajia ime jonga balai iklon idon de shitom ne kumno to ya thulem yanga ngating yo ime isitom u doktor ula ong Miss Anita ime jong phi idon high blood pressure phi dei ban pha sumar bhaya u doktor ula ong ai kini kidawai in sajam tang ba wat pan si ya ime jong phi bat ngala dep ai injection ya u doktor ula ong biang phi hab ban ap ya hadien katu kat ne kanta namar idon kam ban ras ka anita kala ong doktor ime jonga itrei bella indang la ni em ban trei u doktor ula ong em imlong shu ban trei hab ban shong thaj indi dawai shua u doktor ula ong lada ime jong phi im sumar yelade kalong ka jingma ya haba phai pa shaying jong u Stevenson u tem gitar haying u perkhat ya ka anita ukran halamarway ka katu ka samla kalong ka ba itanat shisha kamlong rukai kum ki wepat tangga riam ru nga itanat u Stevenson ula ong nga trang banyo ibiang yaka ha kata kapor lawan ka kemi jong u Stevenson da jinkman u keli kumno may menta kasngi kalong ka kemi kala jubab ka biang khun nga laya kendu ya ka paralog parim jong nga menta kasngi ka saru hakanehi kasnong ka kemi jong u Stevenson kala ong ngin let kaino saying jong ki la shay kasngi u Stevenson ula ong kabiang may ngaru ngakwa banyakendu ya iparalog jong phi ka kong Lucy kalaya tu ya u Stevenson ba ka paralog jong nga ka don ka khun kente ba bhabriu ka ba kerteng ka Judy bat nga kermen khun ba pinsotanat ya ka u Stevenson ula ong tongin siya pet la shay haba phaipat shakaying ka sem jong ka anita enda ka kemi bat ka anita kilawan phai haying ka anita kala ong may phiha ban shongno haying menta phimna shu ban lej balla ka konglin kala ong nganya kren bat ka madam namar nga don kam ya kaneka kam balla henry nginya bam da khun ka anita kala ong may ngan lej traino manga ha ka chaka jong phi ngam dei shu ta may ka khna ngalala bantray manta ngan let kran bat ka madam jong phi la shay ka sngi bantray balla hayeng jong ki ka kemi jong ka anita kala ong em khun ka Judy ka long ka balle meng kala ban isi bat le ben ya phiru ka anita kala ong wat kuslai may ngan persyang bat ngan sakran ya ila shay ha ka sngi ka babut ka anita ka le sayeng jong ka Judy ka kemi jong ka Judy kala ong phidei mano phile ayu hayeng jonga ka anita kala ong ngadei ka anita ime jonga itrei bella hangne ngadei ka khun jong ka kemi jong ka Judy ka kali shanu ime jong phi ngakwa ban kran ya ka anita kala yathu ba ime imla banwan namar ba isitom ka anita kala yathu ru ba ka khun kan thei jong phi madam kala sho ya ime jonga ka kemi jong ka Judy kala ong kane kamla ban long ka khun jonga kamla ban le kumta ka anita kala ong ngam thok madam to kali ya ka khun jong phi ka anita kala ong ka khun kan thei jong phi madam kala khen po ya ime jonga namar ba idok kumnu kala ban sho katya kataman brew ka kemi jong ka Judy ka khot ya ka khun Judy wan hang ne
ngakwa ban kran ya phi ka judi kalawan balai mai manu kane ka kantai ka kami kala ong balai pisyo ya ka konglen kumno pinut ban le kumta katya ka teman brew pilong ka khanna ka baklem akor ka judi kala yatu hoot mai ngalasyo ya ka kami jong ka judi kala ong ngasosen ya ikonglen ngakwa ban yo i ya ka idang la ni ban trai pat hangne ka anita kala ong ime jong nga im la shu ban trai ngan trai no manga ha ka jaka ime ka kong Mary kala ong pilong ka khanna batips ngi nga itanat ya ka jinglong jong phi phila ban trai hangne ha ka jaka ime jong phi haba phaipat sakaliang jong Stevenson ka kami jong Stevenson ka ong yu khun pin itanat bha ya ka khun jong ka parlok jong nga yang in letno sa yeng jong ka Stevenson use ya ka kali ki letno sa yeng jong ka kong Mary ka ptha kam ya ka Anita na marba ka parlok kan wan kai hayeng jong ka bat ukhun ka kami jong ka judi kala ong ya ka Anita pihab ban pen krek jing bam ya ki ka Anita kala ong to madam wat khuslai shanu ka jaka shet ka Anita ka lekno sa kamera shet ban krek ya ka bam na ka banta ki parlok jong imadam Mary ka judi kala ong may balai pisya ya ka bakan tre hangne ngam sutanat ya ka kami kala ong wat jubun ketien pimla ban shu isi lut ya barok ngadon kam nong trei ka kami jong ka judi kala ong kilej sumno ka parlok jonga kala wan bat ukhun ka kwa ban ya kendu ya phi ka judi ka le panat kam kwa ban ya kendu ya ka parlok jong ka kami ka letno sa kamra thia la jong ka judi ka ya kran phone bat kala ong nga iya je phi nga kwa banya kendu ya phi uta ushen rang baya kran phun bat ka judi ula ong oh my baby in sia kendu sibit men miet ka kami jong ka judi kala ong khublei lucy ya ka jingwan jong phi bat ukhun jong phi ulong shisha uba handsome ka kong lucy kala ong khublei ya phiru philong ka babha shanu ka judi ngakwa ban ya kendu ya ka kong Mary kala ong kadon ha kamera ap nganet khot ka judi kadang ya kran phone kam yo sngaw ya ka jingwan jong ka kami ha kamera ka kami jong ka judi kalap yo sngaw ba ka judi kala ong ngan kran bat ime jong nga saphang jong phi phimla ban let shong kurim bat da ka waipat ka kami jong ka judi kala ong Judi, balai, le ayu hangne. Pia kran phone mat no. Pia tu le ayu ya ki briu ya ki kamyeng la jong. Ka Judi ka ong. Em mai na klem ya tu AA sapang ka yeng ka sem jong ni. Ka kami jong ka Judi kala ong. Ya let sa kamera song kai. Ka paralog jong nga ka kwa banya kendu ya pi. Ka Judi kala ong. Ngam kwa banya kendu ya ka paralog jong pi. Nga kwa syong hangne marway ka kami kala ong Judi wat kran kumta alewan bat nga ka Judi kam ban se ka hab ban ko ngu ya ka kami Stevenson ula ong ya ka kami la jong sheno may ita I Judi ka kong Lucy kala ong kala janwan ap sipang bat mar kumta ka Anita ka wan ra syayaki hakamra bat kala ong da ka surba jam shimdi no da ka sya Stevenson u anglingo ya ka Anita kum u bom juyo I kentay balay Stevenson u anglingo ya ka Anita day ba u dom balajan aksiden ne day ba u itanat samla ya ka bat kinse kendu biang hakan next video ka benta ka bahnriu Paralog, like, share, comment, but subscribe ya ke channel.